Kublai pi ki perlu bejanga mantaka singin IP yaki artli kejeng kai. Kumdongin pediang yer taka jeng ai songpa wa blai ula aya ka jeng jengi. Kebahar pat kumdongin shim yaki nukuno ke jeng rai haka jeng jengi kanang makanan don ke jeng ta haka jeng jong kiwe. Pat kumba julong man laki por haswa bangin poi syakane benta ngokwa bani thu shwai pi ka we ka jeng thu kana. Shisen haka we ka por don we usim jong kwe ki hima ka bakrau ba bas ngau tenat ba ban pelang yaki station ki ba pher ba udon yaki collection jong ki station ki badaki hajar tuli bat kat sheba ulej kat sheba wan uju thet yaki station ki bru haba ki wan ban kendu yang news em kila bandai ki nong hayi kila bandai ki em ki banang ki bibat ki hima haba ki wan ban kendu news em ki jura yaki station bat kumne uni us em udon taki hajar tuli ki station Henry naplen jong kini ki hajar tuli ki station ki ba udan lai tuli ki station ki ba uid ba laong ba kini ki station ki ba uni usim uid ba ki long ki station ki ba pher ba ki long da ki hajar snam bat ki ba ki biru kim la shu ban yo bar udan da ki spangut ki nong pun khoi na patapan pun khoi ya kini ki station bat ulaju maham ya kini ki shakri ju ba ki deban khami ba kham tam ya kini ki lai tuli ki station ki ba uid ba te haga we ski kat ba we na pleng jong kita ke shakri udah pun khoi yakini ki lai tili ki station jong si but kumba ka julong haga jigim jong ikum ki biru ba ya ka kam ka bangi ting ba bonsin kata ka jujia te haga ta ski ro utni u shakri kat ba udang pun khoi yakini ki lai tili ki station udan lupa kata ka jingting hapo ka men sim jong but kumnu la kum pendai ya uta we na pleng jong kita ki lai tili ki station but ula kum pen hab ya uta u station empat haba uta ustation uhab hakandau upai prak kita ke syakri ki batan rengkat bat haba ki yo iya kene kila dap ke jingting kani ke khubor kala poi hadu haskor jong usim haba uyo ya kani ke khubor marmar ula aya ko hukum ki deban kem ki deban penyap ya une usyakri kumta latte ya ki kiti bat kejat jong une usyakri bat la peniyeng ju hakmat jong usim ula keli na une usyakri jong hatu medan ke ke jengkwa ke bakhadu jame do you have any last wishes unu syakri uong seim konrat haswa bapin penyap yang ngakwa bapin law yakikti bat yak kejat jonga usim ula ai hukum yakisipai jongu makin law yakikti bat kejat jongu marsen law yakikti bat yak kejat jong unu syakri ubala syate wot umare syakita ki artli ki station berangsa usim dahila ke jonggi kiti 484 saya kita ki artli ki station ke ba usim la ij hado kata bad hadinang ta wan pai bat uyeng biang hakat ka jok jaka ke ba uyeng menne bat ka jingdom jong usim kala kiu hadu hakli jong baru ong u balai melekum ne balai mela beit ne haba mela pan pai au tu we u station balai mempat hun minang kwa ban pai sa artli kini ki station ke bang ij ba balai melekum ne unu syakri ujubab seim kenrat ngamshem lebet empat ngamshem le ya kani kam namar pangandom bapi penyap yang Henry ngan le ya kani kam khnang ban yada ya ki wepat us emulo ong biang ya unu syakri kumno me yada ya ki we daga bapan pai saya kini ki art lipat ki station jonga usyakri ula pai biang seim kenrat ngatip bahadin mapila penyap yang pin satung daki wepat ki syakri haka jaga jonga ban pun khoj ya kita ki station jong pi bat kumno kita ro kin sele bakla kin sa penpat ya kini ki art li ki station jong pi bat pin sa penyap ya kita ro Henry mengapat ngau ba pin penyap ya kita ki syakri jong pi kumta ban yada ya ka jingim jong kita ki art li ki syakri jong pi ki ban sa pen khoj ya kini ki station ngapen pai lupai ki namar ngatip bangate ngan sayap no mentai bat kumbangayap ngan shim ya ka jingyap jong kita ki arngut ki syakri jong pi usim haba uyo sngo ya kene jing ong jong uni syakri jong ula sngo tenat ya kene jinglong ula sngo tenat ya kene jing prakhat jong uni syakri jong bat kumta ula kwa bantip chipang uni syakri jong bat kumta ula keli biang na uni syakri jong hae metre manshua uni syakri ru ula jubab ya usim sim kunrat haswa bangan tre haying jong pi matri lupa hakaying jong we uruspa uni uruspa uju pentre yang haying jong bat haba open tre yang kumta uju ai bam yang man lagasngi ti ha ko begasngi kat ba udang bamja u aja yang aro bat haba ubam ya osokhia ulap ba uta osokhia ukthang berkumta ula shim ya uta osokhia bat lo ayanga bat mangaru haba ngabam ya uta osokhia ngasngau ba ulong ubak thang Henry ngam shim la pensngap ya kata ka jing thang jong uta osokhia ngashim bat ngabam ngakatha kumbaka katha ya ke wepat ki jingbam
klem jeng thut klem jeng wit klem pen I ba unu sokhia ulong ubak thang bat uta urus pa ula klienga balai mem skau ba unu sokhia ulong bak thang kumno milap an bam yo bat ngala jubab ya uta urus pa ubade u kendrat jonga kendrat man laga sngi pi a jing bam jonga bat habang bam ya ke jing bam ngalap baki long ke babang Henry tang mentaga sngi pi a ngai o sokhia bak thang ti hatu ngan pediang tang ya ka e ka babahas na phi hatu ngamlap an pediang ya ka bak thang teng teng na phi bar kane ke jinjubab jonga kalap pen kala ya ka jimur ka jimperkhat jong uni kenrat jonga bat nadu kata ka khlimat umju khunyum shu ha ka jing im jongo lada ublei u ai u ya ka jingsuk ha ka jing im jongo pediang ya ka kumba kalong bat hateng ublei u ai u ya ka jing shitom ya ka jing bat u pediang ya kata ka jing ya kata ka jing shitom ka ba ukundu ha ka jing im jongo uni us emru habaw yo sngaw ya kan jing tho khana jong uni us shakre jong ula sngaw tanat ayo perkumta us emula shimbyang ya kata ka jingrai ban penyap ya uni us shakre jong bat ula thong pen scam pen ban ya kata ka kambo utre hayeng jong pi ki perlok pi je jonga ublei u ayengi nakapor shakapor ya ka jingai hateng ublei u ayengi ya ka jingsuk ya ka jingkemen hayeng asam jengi bat hateng rengkat bagata ka jingsuk ka jingkemen ublei uju airo yengi ya ka jing ya ka jing shitom hatung ngimla seban pediang ya kata ka jing shitom kumangi pediang ya kata ka jingsuk ha ka jingim jengi namar ublei haba u ayengi ya ka jing om namar ba u shon yengi Henry namar ba u I yengi kumba unong pun khoi ksiar haba upun khoi ya ka ksiar uju thang ya ka to ksiar bat haba uthang ya ka to ksiar kita ka jingja khlia kita ka jingja bo kabatan hapo jong ka ksiar kinja no bat kata ka ksiar kan salong pat ka ksiar ka banala ksiar ka ba khoj bat ka ba shisha kum juru ha ka jingim jengi kum kibru haba ka jing ki wan ha ka jingim jengi kam shemut ba ublei u shon yengi Henry ublei u ai yengi ya ka to jing khanang bangin long kibru ki ba janai khanang bangin long kibru ki ba khoj ki ba nala kum kata ka ksiar na kata haba ublei u ai ka nugo ka jing ai ha ka jingem jengi la ka de ka jing suk ka jingmen ne ka jing ka jing shitom ka jing jinjar ngide ban pediang ki kumba kilong ngim ju de ban khnyum yo ublei ya ka ne ka jing ai jong u ha ka jingem jongi ka ba arpat habang ishim ya ka nugo ka jing rai ha ka jingem jengi ngim de ban perkhat tang shephang yalade bonsin tang nak banta ka jing mentoy jongi marwai shimet ngim salia ban penjot ya ki we ngim salia ban penjot ya ki imlang ka salang jongi mentah setang kat tu kat nisngi kan sepoi kapor election kini ki candidates ki ban yeng election kin wan happy barkin IP ya ki pisah hoj ngitip bagi tu ki candidates ne ki nong mi khmat ki ba IP sa yangi hashwa jong ki election kim long ki babit kim long ki babyang namar endah nadap ke election kinam aishu AA yangi lani ya ki imlang ka salang jongi namar kila ai lupa namar bakila penthali lupa ya ka pela jongki bat enda kila jabro kin pendap shwa ya kata ka pela jongki ka barat thali Henry mangipat tang namar bangi beach ya kata ka spa ka baki ayangi ngim perkhat shu ya ki we ngim perkhat shu ya ki imlang ka salang kumta ngan ong pi pahabang shim ya ki nugo ki jingrai ha ka jingem jongi to pentik na ya kani baka to ka jingrai jongi kam de ban khata ya ka jingim ya ka jinglong bat ya ka jing skau jongki we hadin habot Henry tongin shim ya kata ka jingrai wat la ka de yangi bangin yap mentaro Henry tongin te tongin yada ya ka jingim jongki we nakata ka daw tu husiar ba ya ka e ka bapirai ha ka jingim jongpi ngan shu sum up ka e ka jing hikai ka bangiyo ha ka ni ki video jong am tagasi ka banangkong habangiyo ya kanu ka jing ai sum ha na uble kala bande ka jing suk ka jing men kala bande ka jing ka jing shitom ka jing jinjar judi ban khnyum yo uble Henry ngi ban pediang ki kumba kilong but habangi shim ya kanu ka jing rai ha ka jing jengi ngim de ban rai ya kanu ka jing rai ka badan jing khata ya ka jing im jong ki we menta but ha ka la shai jong ki ngin sekendo ipi hagi bipat ki video tar hadu ko to por to long pi ki ba husiar namar ki sngi ki long ki sngi ki ba sniu